khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Khasi Students Union NEHU Unit ha ka sngi Thohdieng ka 12 tarik Jylliew ka la pynlong ïa ka program ïakynduh lang ki samla pule ka NEHU kiba la dep ïa ka jingpule ha ki tnat bapher bapher. Ha kane ka Khasi General Farewell Meet 2026 ba la pynlong ha Multi Use Convention Hall, ka KSU ka la pynlong ïa kane ka jingkynduh lang halor ka phang pdeng, to ïai pyrta bad pynsaw, u mawlynnai phi don mynta, to buh ïa ka nuksa ba la ïalam shaphrang, to ïaid jabieng to lam. Ha kane ka sngi la wan ban ïashim bynta lang u samla Lambok Starwell Marngar, President ba dang shu shong thait ka KSU, uba long kum u kongsan, katba u Bah Paul Lyngdoh uba long ruh u President barim ka KSU bad uba long mynta u MLA ka West Shillong, u la long kum u symbud kongsan. Haba kren kum u kongsan, u Bah Lambok Starwell Marngar u la ong ba shibun ki khraw pyrkhat ki proh jabieng jong ka jaitbynriew Khasi, hynrei duna kita kiba pynjanai ïalade ban kynjoh sha ka thong. U la ong ka jingdep pule bad mih noh ki samla pule na kane ka skulbah NEHU kynmaw ba ka mynsiem ban noh synñiang sha ka imlang ka sahlang bad ka jaitbynriew kan rhem. U la ong ba kam biang ïa ki samla ban ïakhun da ka bor met, hynrei donkam ban ïakhun ruh da ka bor jabieng bad ka jingstad. U Bah Paul Lyngdoh haba kren kum u symbud kongsan, u la ong ba ki samla pule kin dei ki ban long ki kot kudi kiba her hajrong bad kham shajrong, bad kin wan phai pat kum ka kot kudi sha tbian. La pynshngaiñ da ka program da ki jingrwai sdang na ki samla pule tnat Khasi, ki jingshad na ki khynnah pule aiñ, bad la sam ruh ki memento sha ki palat 600 ngut tam ki samla pule katei ka skulbah. Samla Sam Damimiki Susni. Philosophy, pynkup bor nongsiej na ka tnat pule aiñ. Samla Steve Paul Suchiang, ba bat kum u Assistant General Secretary jong. Shajrong bad kham shajrong. Hynrei ynda ha kaba kut i wan phai biang sha ka latai kaba pynthikna ba ngin poi ha ka jingshngaiñ jong ki rympei ki jong ngi. Nga ai kitbok kitweng ïa baroh ki samla kiba la pyndep, kiba nga ngeit don na phi, phi la perform bha kumba ngi ïohsngew mynta ha ki course ki jong phi. Kane ka jingdon ka jong phi ha kane ka university bad ka jingpyndep ka jong phi ïa ki course, nga ngeit kan plie lynti ruh ïa phi ba na kane ka skulbah phin mih ban sdang ïa ka lynti ïaid ha ka skulbah kaba kham heh shuh shuh, kaba dei ka skulbah jong ka jingim. Ka long ïa nga kaei kaei kaba nga ju kynmaw tympang man ba nga wan shane sha university kum uwei na ki samla pule kiba la pyndep ïa ka jingpule na ka dei ki skulbah, na ka Department of English. Ha kato ka por ngi don shatei sha Mayurbhanj Complex, Nongthymmai. Hynrei hangne kaei kaba bat ïa ka jingkynmaw ka jong nga ka long ba ha ka term kaba nga ïalam ïa ka union ha ka snem 1996. Ryngkat ka jingïatrei shitrhem bad ki nonghikai jong ka NEHUTA, ki jong Dr. Kynsai Warjri bad kiwei kiwei, ngi la lah ban pynkohnguh ïa ka sorkar India ban wanrah ïa u khlieh duh Vice Chancellor jong ka university na kane ka dewbah dewmet jong ka ri Hynñiewtrep Hynñiewwasa. Bad kata ka long ba ngi la lah ban pynthikna lyngba ka Ministry of Human Resources Development ban wanrah ïa u Professor Dr. B. Pakem kum u Vice Chancellor ba nyngkong bad ba tang ma u na ka jaitbynriew ka jong ngi haduh kat kine ki sngi. Te lada ngi phai sha ki snem kiba la dep, nga sngew ka dei ka challenge ïa kane ka generation kaba mynta ba kumno phin restore, kumno phin wanrah biang ïa ka nam ka burom kaba ka NEHU ka la don teng ha ki snem bad ki decades kiba la dep. Nga dang kynmaw ba ha ka por kaba ngi don ha university hangne, ka department kaba nga don, Department of English, la ñiew ïa ka, ka rating ka long kawei na ki 10 tylli kiba ha khmat duh ha ka ri India baroh kawei. Te hynrei ngi sngew ba ka long kaei kaei kaba ka jingïohi ka jong ngi kumba u samla uba la kren mynta u la pyni ïa shibun kiei kiei, ngan ym shim por ban kren shaphang kata, phi ba don ne phi sngewthuh kham bha. Hynrei nga ngeit ka jingong, ka kyntien hi ka ong, ha kaba u briew uba tlot u ïohi ïa ka jingeh, u briew uba khlaiñ u ïohi ïa ka lad ka lynti ban san. Te nga ngeit na kane kaba ngi ïa mad kumne, kaba ka crisis kaba bat ïa ka NEHU, kaba nga ngeit kan ym shim por shuh ban resolve ïa ka, ngin nang lah ban ïohi ba sa shisien kane kan long ka skulbah kaba khring bad kaba ïoh ka jaka kaba ïahap ha kum ka educational hub jong kane ka ri ka jong ngi. Ka jaitbynriew ka jong ngi, nga sngew ngi dei ban don kane ka mynsiem ba ngin sarong ïa lade ba wat la la kheiñ ïa ngi bad ngi hap ha kata ka thup jong ki jaitbynriew kiba dang ïakhih ïaksar ha ka roi ka par, ki Scheduled Tribe. Hynrei lada ngi phai sha ka history, ngi lap ïa kane kaei kaei kaba nga la kren ruh lyngba ka social media dang shen ba ngim dei ka jaitbynriew kaba ïaid ha kaba dum. Ki briew ki jong ngi naduh ki snem 353 BC, kata shuwa ka jingkha ïa u Khrist, shuwa ka jingseng ïa ka niam Khristan, ki briew ki jong ngi ki la nang ban saiñnar 2000 snem tam mynshuwa. Bad kata kam dei tang kaba ki shu leh mata ma dei ha kawei ka shnong, hynrei ka dei ka jingsdang jong ka smelting industry kaba la lah ban bsa ïa ki longïing ha kiba bun ki shnong, kynthup ïa ka thaiñ Sohra, Nongkrem bad kumta ter ter. Phi don hangne ki scholars, ka kyntien ka pynkynmaw ïa ngi, jingshai ngi wad sawdong pyrthei, jingshai ka ri ngim tip ei ei. Kum ki scholars kiba la pyndep ïa ki jingpule jong phi, ka challenge ka jong nga ka long, katba phi dang tip shaphang ka pyrthei, ai ba ki jingmut jingpyrkhat jong phi, ka por ka jong phi, phin ai ruh ban wad jingtip ïa ka jingshai kaba kane ka ri ka jong ngi ka don. Nga dang kynmaw ba nga leit sha Dhaka bad la invite ïa nga ha kawei ka janmiet ban ïadon lang ha ka jingïabam janmiet ha Dhaka Club. Na pdeng kiba wan ha kata ka dinner, kiba bun na ki ki dei ki professionals kiba don ha ka administration, don na ki kiba don ha ki kum ki diplomat, ki don na pdeng jong ki ki officer jong ka sorkar, ki don na ki ki nonghikai ha university. Bad kaba nga sngewtynnat ruh ka long hapoh ba ngi ïa introduce iwei ïa iwei na pdeng ki 20 ngut kiba don ha kata ka janmiet. Kumba 15 ngut ki ïathuh ïa nga ba ki la dep ban shong skul, ban pule college na Shillong. Kata ka dei kaei kaei kaba ynda nga bat pat kum u minister in charge jong ka sports, bad nga leit kum u chief guest ha kawei ka cricket tournament ka final. Nda nga kylli kine ki khynnah hangtei ha Saint Peter's School, nga kylli ïa ki, phi dei na shnong aïu? Palat mar shiteng jong ka team ki dei na Bangladesh. Bad kiba la ïoh admission hangtei ka mut la dei na ki longïing longsem kiba la bit la biang, kiba lah ban afford ban phah ïa ki khun ki jong ki sha Shillong. Kane ka dei tang pdeng ka jingpule ka jong phi, bad kumjuh ba phi la dep ban pyndep noh ka jingpule ka jong phi. 18 snem mynshuwa nga ruh nga la mih noh na ka skulbah. Bad dang khyndiat sngi nga la mih noh sa na kawei pat ka skulbah, kata na ka Khasi Student Union. Nga kynmaw ha ka por 2006, ha shuwa ban kut jong u snem, ngi la ïoh ïa ka ban seng ïa ka shnat treikam jong ka KSU hangne hapoh skulbah. Ngi ïa don ha kata ka por tang kumba 10 ngut. Ngim shym la ïoh kum kine ki jingïalang ban ong ai khublei ban sa la pass noh na ka skulbah, hangne ba shu wan na thymmai. Ki bun pat ki issue kiba ka CC kata ka por ïakynduh, khamtam issue uranium 2007 ba ngim lah ban leh program bun pat ki liang. Hynrei nga shu kynmaw kawei ka mat kaba ka seng kata ka por ka shim ne hapoh skulbah ka long, ngi buh ka jingthoh sha ki bor bahalor jong ka skulbah ba ïa ki kyrteng jong ki hostel ba la mih thymmai, ngim dei shuh ban ïohi kyrteng Nangti ne Poh Rithor, hynrei ki ba mih na u dak ka ktien jong u khun Khasi Khara. Bad nga tharai, phi peit mynta kin don, nga tharai kita ki kyrteng jong hostel thoh la ktien Khasi ne kita ki kyntien nangne ba mih na ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei. Hynrei kaei ba kwah ban ong sha phi kum ki samla kiban sa mih noh na ka skulbah, ba por lem pynkynmaw ba 96 u dei u doh u snam ba nyngkong ban bat ïa shuki Vice Chancellor ne hapoh skulbah. Ka jingkylli ka long, ngi ki long mynta aïu pat ngin leh? Ynda phi la mih na skulbah ruh, ka don ka jingkhmih lynti bad ka jingkyrmen. Phin sa rung biang skulbah kum nonghikai. Mano ba lah ban tip, la phi buh ïa ka thong, shisien ka sngi ma phi nangne, ïoh lehse shisien ka sngi haba U Blei u la thoh bad u la ibit ïa phi da ka jingminot bad jingtrei shitom jong phi, ngi don ka jingngeit ba ki samla jong ka juk suki pa suki, ynda ka ïa ka dei ka por ba biang, ki lah ruh ban shimti ïa u lakam jong u khlieh duh jong ka skulbah. Lane khyndiat sngi nang ïoh ban kynduh ïa ki katto katne ki briew ba wan nangta nongbah nongbah Delhi, kiba kylli hato ki don ne em ki Khasi ba lah ban shimti kum ki Vice Chancellor ha kane ka skulbah ba mynta. Ka jingkylli ka ong, khie leit kylli ki samla pule na ki hapoh skulbah. Hynrei kaei ba nga kwah ban ong ka long, ngi bun ki khraw pyrkhat bad ngi bun ki pynpro, hynrei duna pat kita ba nang pynjanai ïa lade ban kynjoh sha ka thong. Ai ba ki samla kiba sa mih noh na skulbah NEHU, shibun lehse ki kam ki ap ha jingim ka jong phi ka wan la ka sngi. La ka long ka jingkit ha ïing ka sem, ka jingkit bad jingpyntbit ïa ka jingim jong phi shimet shimet. Hynrei kynmaw ruh ban noh synñiang sha ka imlang ka sahlang, khamtam ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kum ka jaitbynriew ba dang rit, Khamtam ngi im ha kata ka juk jong ka pyrkhat pyrdan kaba thymmai. Ngi donkam ïa kita ki samla ban rah ïa kata ka atiar jong ka jingshemphang bad jingkitkhlieh ban noh synñiang bad ban leh ïa. Kum nga ju kren bad ju pynkynmaw na ka por ki samla ka long kum ka jaitbynriew, kam biang ban ïakhun tang ka bor met, ngi donkam ruh ban ïakhun tang ka bor jingïeit. Lyngba kane ka skulbah NEHU ngi khmih lynti ba kin mih kita ki samla kiban ïalam ha ki shnong ki thaw, ha ki ïit ki hima, khamtam kiban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew hapdeng. Ngi im tang shisien ha kane ka sla jong ka pyrthei bad kata ka jinglong samla ka long tang shisien. Ynda ngi khih khuh re ban kitkhlieh ïa ki imlang sahlang ba jaitbynriew la cross, la kynjoh 70 snem nga tharai, ka long kaei kaba bijai ei bad kam don jingmut shuh. Mynba ka rta ka dang biang, ka bor pyrkhat ka dang biang. Shim ïa kane ka dur saiñdur pyrkhat ba thymmai ba ngin thaw thymmai ïa ki imlang sahlang khamtam ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kawei ka bynta kaba khatduh nga kwah ban ong ka long, ngi im kumta ki sngi bad nga ju kren ba ka jingnang jingstad ka long kawei ka waitlam arliang syrti kaba nep ha kine ki sngi. Hynrei ka jingïapait ïapra pat ka dang jur haduh katta katta. Dang sdang don ïa pynsngewthuh bakla shaphang kata ka pakit jong ka jaitbynriew kawei. Hynrei tang kawei nga kwah ban ong ka long, ki samla na ka skulbah NEHU, ai ma phi phin long kita ki nongsop spah, ki nongpynïatylli ka jinglong kawei jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngan ïakynduh uwei u nonghikai na ki sngi u ong, teng teng ki nongthoh na shabar kiba tai kulmar ïa ki history jong ka jaitbynriew. Ba kren Bah Kynpham na katu ka sngi pynskhem ïa la ba thymmai u ong, ki tang ri thor bad rthi jori ba ong u Tirot Sing u pyndem. Hynrei um shym la pyndem u khun haduh ba kut. Hynrei teng teng kita ki jingthoh ki la bakla pat ïa ka ri rukom pyrkhat pyrdan jong kiwei pat ban pule ïa ka history jong ka jaitbynriew. Kaei ba nga kwah ban ong khamtam phi samla ba la stad ka long, to long ma phi ruh kita ki nongsaiñdur, ki nongsei, ki nonglum thup lum jingtip ban pynthikna ïa kita ka pakit ka jaitbynriew kam dei ban shah lam bakla ha kiwei pat ki briew na shabar. Te tang kita ki trai ri trai muluk la shemphang bad ba ïeit ïa ka pyrkhat pyrdan, ki khmih lynti ïa kum kita ban noh synñiang ha long jong jong bynta bad kata ka dei shi bynta ba ngi kyntiew bad ngi pynthikna ïa kata ka lawei bad khamtam ïa kata ka khana bad ïa kata ka history jong ka ri bad ka jaitbynriew. Nga kitbok kyrwiang, nga kyrkhu kyrdoh khamtam ïa ki samla kiba sa pynkhreh ki exam jong phi. Ngeit ba ki jingpynkhreh jong phi ki dei shi bynta ba phi la pynjanai lade kine ki bnai ba leit noh baroh. Ngeit skhem bad to da kynmaw ka pan ka jingstad ka jingshemphang na U Blei ba long ba sumar hangtei na jrong bad jngoh sa tbien bad ngi dei tang ki briew bad ngi dei pynthikna ruh ba ka jaitbynriew ngi donkam ïa U Blei ban shaniah tylli ha u bad ngi donkam ruh ïa ki samla kiba ïeit hok ïa ka riti ki dustur, ka ktien ka thylliej khamtam. Ngin ïa long kawei kum ka jaitbynriew ban ym ailad ïa kiwei pat ban pynsngewthuh bakla, ban wailam bakla ïa kane ka ri ba ïeit jong ngi kaba la aiti ïa ki longkuma ha ngi ki pateng kiba long mynta bad ngin aiti biang ïa ki pateng ban sa wan kumba ka long ka jingshngaiñ bad ka jingsngewsarong ïa la jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Khublei shibun, mait shaphrang, im slem ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Khublei shibun, U Blei un khublei ïa ngi iwei pa iwei.